Ka Jingjob Jong Ukertong ke Kongres Natura Constituency Usaleng Sangma ha ke election MP Lok Sabha Dangshen Bat ke Jingjob Ukertong ke Seng Voice of the People Party WPP u Dr. Ricky AJ Sengkon na Shillong Constituency kala pelong ya katokat ni kinong kitkam ki bah khmat jong ke NPP bakin krek mi no ban penyesok sya ke Kongres kat kum ka kubor balayok lum layathu ba ki don katokat nengut kinong kitkam ki bah khmat ha ke National People's Party NPP la ban mi no ha kini ki kendiat banai ban penyeso sya ke Kongres ban penkre ya ki election MDC ki khubor ki batikna ki layathu baya menta ondang buri ya ke kerteng jong kinong yelam ke NPP ki ban sami no namar kidang don ke jingye keren bat kinong yelam ke Kongres shu ki khubor ki layathu ba kini kinong kitkam jong ke NPP ki ban sami no ki kenthop ya kinong yelam barim ke Kongres ki balawan penyeso sya ke NPP bat ki don ru ki nong yelam ke NPP ki baladon khamslem kat kum ke khubor ki le yathu ba ka jingthmu ban lej penyeso syak Kongres kadai namar ki le yoi ya ku jubab na ki patba ba ki empat priang ya ka seng NPP ha ke election MP kumta ki haban perkhat yelade ban job ya ke election MDC da ka bawalej penyeso syak Kongres ka ba ki patba ki dangshanya kani ka jingsan ya kipat ba ya kaseng Kongres ka dai badon ki constituency ki bomdon shu ki nong trai hanrai kipat ba ki dangdon ki bajib ya ukertong ke Kongres ha kani ke election MP ban pentikna ya kani unong thok kubor ulayo ban yekren bad UMLA ke Kongres na nong stoy ba ki brel walang ulo kempau ba umdon cingkip ai ba ki don ki nong kitkam ke MPP ban rung sya kaseng Kongres hanrai usania be ba ki la ban yekren bad ki nong yelam ki bahmat ke MPCC ki khobor ki yathu bala rajia ba ka sarkar kadang penslem ya ke election MDC ha ke HDC bat JHDC ki babun ki nong kitkam ki ba penkre ya ke election MDC ki la ban mi iwei hadin iwei pat namar ki pat ba ki ladang yo daw ya ka seng NPP